Halor ka jingshong dum jong ki shnong la katto katne bnai na ka bynta jong ki saw shnong na ka daw jong ka jingbym don jong ka bording elektrik hapoh jong ka South West Khasi Hills District, naduh ba la thut u transformer bad kane ka jingduh ka la buh jingeh shikatdei na ka bynta ki longïing, khamtam eh ïa ki khynnah skul bad ki samla pule kiba don ïa ki exams. Namar kata, na ka liang jong ka FKJGP South West Khasi Hills District lyngba u Working President u Bah Kenneth L Nonglait, ha ryngkat bad ki dkhot ki la pynpaw ïa ka jingsngewdiaw bad hadien ba ki ïoh jingujor na ki paidbah nongshong shnong ha kaba ïadei bad ka jingbymbiang ne ka jingduh noh jong ki bording ha ki katto katne ki shnong marmar, ki la ïoh ban leit ïakynduh ïa u Sub Division Officer, SDO, jong ka Meghalaya Power Distribution Corporation Limited, Mawkyrwat Division, ban pynsngew markhmat bad u, bad ruh ban dawa ba dei ban pynbiang noh mardor khnang ba kan ym don ka jingduh nong ïa ki paidbah nongshong shnong kiba pyndonkam ïa ka bording elektrik. To na ka liang jong ka seng FKJGP South West Khasi Hills District, ngi wan ha kane ka por ha khmat jong phi hadien ba seng ngi la ïoh ban leit ïakynduh ïa u SDO jong ka MeECL, Mawkyrwat Sub Division. Haba ngi la ïoh ïa ka jingujor na ki shnong ki thaw, na ki rangbah shnong, ki nongshong shnong jong ki shnong kiba la duh na ki transformer ha kane ka district ka jong ngi, kawei ka dei ka Jakrem, kaba ar ka Jasiar, kaba lai ka Laitnong, bad ba saw ka dei Sngi Mawleng. Kaba naduh kine ki bnai kiba la leit noh ki la duh ki transformer, bad ka jingud jong ki paidbah nongshong shnong, khamtam ki khynnah skul, bad ka kum kane ka juk ngi donkam ïa ka light ba ka dei ban don, ban long ka jingshai ki ïing ki sem ki jong ngi por mynmiet khnang ban light na ki nongkam sniew, ki nongtuh, ki nonglute bad kiwei kiwei. Ngi sngewthuh ïa ka jingeh lada ngim don ïa ka light. Te na ka liang jong ka seng hadien ba ngi ïakynduh ïa u SDO, ngi sngewthuh ba u ai daw pat de bad ban ñiad sha u local MLA jong ka Mawkyrwat constituency, Bah Renikton Lyngdoh. Te na ka liang jong ka seng ngi kyrpad ïa ka office ha Mawkyrwat lane wat ïa ka head office kaba dei ha Shillong ba phin pynkloi mardor ban pynbiang ïa kine ki transformer ha kine ki shnong kiba don hapoh jong ka district ka jong ngi. Bad ngi ai por hapoh jong une u bnai ba dei ban pynbiang, lym kumta na ka liang jong ka seng ngin shim ïa ki sienjam kiba tyngeh haba ïadei.